Ki nongshong shnong ka Maïong Nonglyngdoh kaba hap ha ka Raid Nonglyngdoh da ka mynsiem kaba ym lah shah shuh halor ka jingsyrtok ban pyndonkam ïa ka surok kaba don ha ka shnong Pahambirthem, Samlyngba sha ka shnong Maïong. Mynta ka sngi ki la leit mih paidbah sha ka ophis treikam jong u SDO ka Nongpoh ban pynsngew ïa ka jingeh bad ha kajuh ka por ban dawa ba dei ban pynbha noh mardor ïa katei ka surok. Ka jingjot jong katei ka surok ïa uba ïaid na ka shnong Pahambirthem bad Samlyngba sha ka shnong Maïong Nonglyngdoh bad kiwei kiwei ki shnong, dei lyngba ka jingshah pynpra noh hapdeng ka jingtei ban pynbha ïa ka madan ïalehkai kaba don marsyndah bad katei ka surok. Bad katei ka jingpynpra ka la ktah kumba 80 mitar eiei ïa ka bynta jong katei ka surok. Ha ka jingleit mih sha ophis u SDO ka Nongpoh la ïalam da u Rangbah Shnong ka shnong Maïong, u Bah Mit Mathias Maring. Ha ka jingïadon lang u Assistant Rangbah Shnong Bah Xavier Maring, u Bah Ripple Makri, Secretary Shnong bad la synran lang ruh u Bah Donroy Ksiar, u President ka HANM Ri Bhoi, lem bad ki paidbah nongshong shnong. Haba kren sha ki nongthoh khubor u Bah Mathias Maring, u Rangbah Shnong Maïong, u la ïathuh ba la don ka jingpyrshang ban pynheh ïa ka bynta jong ka madan ïalehkai ha ka shnong Pahambirthem, hynrei ka la ktah pat ïa ka bynta jong ka surok uba kiba pyndonkam ban ïaid ban ïeng man la ka sngi. Kane ka jingjot jong kane ka surok ka la wanrah ïa ka jingsyrtok ha ka leit ka wan ïa ki nongrep kiba kit ïa ki mar rep, ki khynnah skul kiba hap ban ïaid lyngba ïa katei ka surok khamtam ha kane ka aïom slap, namar kaba la pynlong ban dap da ka ktieh kaba la i shyrkhei bad la jynjar ban ïaid lyngba. U Rangbah Shnong u la pynpaw ruh ba na ka liang ka ophis SDO u la kular ban pynbha noh mardor ïa katei ka surok. Ha kajuh ka por u la pynpaw ruh ba lada kane ka jingkular jong u SDO kan shu sahkut, na ka liang jong ka shnong kan ym banse ban leh da ki kam kiba jong ka shnong Maïong, ryngkat bad ki paidbah nongshong shnong, ngi wan ha ophis jong ka PWD, ngi wan kynduh ïa SDO haba ïadei noh ka jingpynpra ïa katei ka surok kaba don ha Hambirlum, madan raid jong Raid Nonglyngdoh. Te ka jingeh hangne ngi wan ud sha kane ka ophis ha kaba ïa kane ka surok la dep pynpra la kumno kumno, ka don kumba 80 mitar eiei. Te ïa kane ka surok ka la sahkut haduh mynta ba kumba saw bnai san bnai ei, ka mut u kontraktor ha kaba ïadei bad kane ka jaka, naduh ba sdang ïa kane ka jaka u la shu tep ki maw malu mala, ka phaskut bad ka jingrben palat u byndej. Te ki la pyrshang na ka liang jong ka ophis bad na u kontraktor ha kaba ïadei bad kane ka surok, la rul ka roller, hynrei katkum ka jingshem shitom jong ngi ki paidbah na shnong pat de na ka bynta kaba ïadei bad kane ka surok, khamtam eh kiba pang kiba shitom, ki khynnah skul ba pdiang ka exam, bad khamtam eh na ka bynta ki nongrep ka dei ka aïom sohtrun, te ki kali ki la shu sahkut ha kane ka jaka. Namar kata ryngkat bad ki paidbah nongshong shnong, lem bad nga u Rangbah Shnong ngi wan ud halor kane ka ophis ba ka PWD department ka dei ban shim khia noh bad khamtam eh kiba halor ba ïadei bad kane ka surok ba kin leh mardor ïa kane ka surok khnang ba bun ba ïaid ba leit ba wan, u nongdonkam ba pang ba shitom ba ngin nang lait na kane ka jingeh ba kine kynduh ha kane ka por. Bad ha kajuh ka por ngi la wan sha kane ka ophis, ngi la ïakynduh ruh ïa u SDO jong PWD Nongpoh bad u GE, ngi la ïakren mardor ryngkat bad paidbah ha kane ka sngi, bad na ka liang jong ka department PWD, SDO u la kular ban pynbha mardor ïa kane ka surok. Kine ki jingeh ba ngi la mad ha ka jingaienti jong ngi ki shnong Maïong. Khublei shibun. Ha ka liang jong ba la pynpra ïa kane ka surok, na ka liang jong nga u Rangbah Shnong bad ka shnong hi baroh kawei ngi khlem da tip ba pynpra ïa kane ka surok. Namar ka surok ka dang bha. Lehse ka dei na ka bynta ka madan jong ka Raid Nonglyngdoh ba shna ma ki ïoh ka jingïarap ban filling ïa kane ka madan. Te ïa kite ki surok la shu ot noh bad ka la sahkut ïa kane ka surok tad haduh mynta. Em, na ka liang jong nga u Rangbah Shnong ryngkat bad ka shnong Maïong ha ka jingshisha ngi la dei ban don ka agreement ryngkat bad ka ophis jong ka PWD, kiba dei peit u SDO, engineer, ryngkat bad ki longsan masan jong raid, ryngkat bad ka dorbar shnong jong ka Pynbirlum, nangta u kontraktor ba dei trei ïa kane ka kam, ba dei pynpra ïa kane ka kam, ngi la dei ban sngewthuh jingmut. Hynrei na ka liang jong ngi shnong bad paidbah ngi sngewbha ba ngim ïoh kano kano ka jingpynpra, ka jingtip ka pynthikna halor kane ka bynta. Hooid, na ka liang jong ka ryngkat bad nga u Rangbah Shnong, ha ka liang jong ka shnong baroh kawei ngi la don lut ki paidbah na shnong hangne. Mardor ha kane ka sngi u SDO u la kular ban trei noh mardor ïa kane ban sdang noh lashai. Te lada sa shisien pat Kumba ngi nam ngi ot sha kane ka surok kaba ngi khih ïa kane ka sngi, ha ka jingshisha ngim dei ban poi sha une u pud, hynrei ngim banse ka limit kaba khadduh. Te tad lada kane ka sngi ba ngi kynduh mardor lada em pyntrei, ngin shim ïa kane ka sienjam kaba ngin ïaid ïa kane ka bynta ban kiew sha jong, ban ïaid khnang ba kane ka surok kam dei ban sahkut kumne. Ka la long la kaba ngi ka don ka limit kaba ngi ngi shnong ngim lah shuh ban ïashah. Hooid, jong shisha ngim kwah ban wan hangne sa da u burom ïa phi, hynrei ka jingwan jong ngi ka dei ka la don ka limit kaba ngi don u pud ba ngim lah shuh ban ïashah. Lada nga ruh, lada nga ruh nga dei nongshong shnong jong phi em, nga la wan nadong no. Hooid, ka long lehse ka dei. Nga nongshong shnong bad phi ba sa shu em, nadong no la wan. Kata ka ngi la ud la nam sha por contractor ngi la kren, hynrei ngi i ba kine ki jingkren jong ngi kim poi sha sha. Ka long ka jingjah burom ïa ka office, ka jingjah burom ïa u contractor ha ka por ka jingwan jong ngi. Ngim kwah ban pynthok bria, hynrei ki don ki limit kaba na ka liang jong ngi ngim lah shuh ban ïashah. Phi i katu ka surok ka dei kaba tang khyndiat. Ma ngi kiba don u sohtrun kiba ïaid nangtu ngi sngewthuh haduh kano ka jingeh. Hooid, teng teng kumba la i ba ka la sdang kane ka jingïapleh ka blame game. Teng teng ngi la phone ïa u contractor, contractor ai daw kumne kumta. Hooid, ngi sngewthuh ïa kata. Ngi pdiang ïa ka development, ngim kyntait ïa ka blame, ngi pdiang ïa katu ka jingpynbha ïa katu surok, ngi pdiang ïa katu madan, hynrei haba ngi mad ka jingeh ki dei ban solve ïa ka problem kaba ngi dei ban shah. Baroh shi katta ngi la ïashah, sa kano ngi la ïashah. Ka jingeh hangtu ka long ba ka dei ka por ba sohtrun, ba ngim long shuh ban ïaid nangno nangno, ngi hap ban ïaid nangtu hi. Ma ngi ba jah kali teng teng la sngewpang nud kali ruh. Hooid, phi lah ban ong ba ka dei ka jingkti, hynrei ka por ba rang phi leh aïu kein? Kat kitu ki por kiba mynshuwa ka por rang phi leh aïu? Ngi leh peit pynhap u maw, hynrei ngi i ka jingtrei tot dir. Ngi hap ban kren ïa ka jingshisha. Kim leh bha. Ki pynhap ïa u maw ba heh, tap da ka kti, sarul da jong ka kti, u maw kat shai. Da la hap u slap katu ka kti. Ka la tuid, kaba sah mynta sa ki maw shapoh. Te kata ka dei jingeh. Ngi na ka liang jong ki shnong, ngi la rai kajuh ka por ba ki dei ban leh mardor. Mat kata ka dei ka rai ka mang lada ha kine ki shi sngi ar sngi ngim dei, ngim lah shuh ban ïashah. Ha kine shi sngi ar sngi phi dei ban pyndep noh ïa ka surok kaba ngi suk ban ïaid. Ngi la rai ngim ong haduh ka rong ngi stip ka por ba sla ka jynjar, hynrei ka surok ka dei ban bha noh. Bad lada na ka liang jong phi phim leh ei ei, ngi ban se ban leh sa kiwei ki lad ki lynti ruh. Kata ka dei ka rai jong ngi paidbah. Te na ka liang jong ngi kyrpad jur ma phi ka department, phi hap pyrkhat na ka bynta ka jingdonkam jong ba bun balang jong paid nongshong shnong jong ngi. Kata ka jingkyrpad ka jong ngi. Ba ngim dei shuh ban slem, phi dei ban leh mardor hi. Phi leh, ka kti ne kam kti ïa kata ngim tip, ka dei problem jong ka contractor, tangba ngi kwah ba surok dei ban bha. Kata ka dei kaba ngi kwah. Dei ne paidbah? Khublei shibun. Shi pud ar pud tharai te la kham biang. Hynrei mynta da la don ki maw ba heh ba heh. Ki sing ki maw ba heh pat da la ïa kali la long dang shi kali da ïa ki briew ba khlon. Te ha kata ki ngi jynjar jong ngi. Bad slap ruh ba kham ba jur hi ba kali. Te ngi leh kumno te ngi kumba kyrpad ngi shnong ngi baroh ki shnong shnong. Hynrei kloi noh ha barang ka shi sngi ar sngi dei ba sing noh. Te khnang kham suk ban ïaid ban ïeng tang kata hi kyrpad ban baroh shnong baroh shnong. Kam la dep la pra. Te hap noh ban leh kumno, ïa. Mlah shu ban ïakynnoh, to balei mo pynpra me ngam treh leh ne, mlah shu ban ïakynnoh. Hap ban ïakynnoh. Te dep nangtu pat ngi leh kumno, la ïakren kumto, la ïasngewthuh kumto, la ïasngewthuh u Lyngdoh, la ïasngewthuh baroh khoit, te ngin shna noh kawei ka estimate. Ngi la shna ka estimate, ngi la phah shapoh sorkar shatei ka estimate. Te u contractor u ong wat khuslai, ngan sa leit beh ma nga ïa ka estimate, ban ïoh sanction, ban ïoh pisa, un sa kit khlieh contractor ïa kata. La ong mo ïa kata. Ha kata ka estimate ne ngi la ai u maw, lai syrtap lai kot, lai kot mut, shi kot siang, ar kot, lai kot, katto rben u maw, 10 phut. 10 phut un rben u maw, un siang ka rong na jrong. Dep nangta pat, hadien nga la ong ko to shuwa ban slap ngi la dep. Sdang ko kam. Khnang ba la poi slap hadien, ka nung kata i khynnah. Nga lade ruh, nga don khun don kti, ka leit skul nga sngewthuh. Katno jingeh ban leit skul. Wat tang ki khun ki slap, ban leit ku, ti nga ji si juti. Ba kti lei lei. Hiam. Nga sngewthuh nga jingeh jong ki ruh. Nga tip. Nga dep ong ïa u contractor ne baroh khoit. U contractor ong da maw, leit wad roller. U pan roller na nga, nga don tang ar tylli ki roller. Kawei roller ba la sniew. Kawei roller ka don shatei shapoh Umden. Ngi pyntreikam shatei u roller. Kawei nga sot ai roller nga kawei nga pyntreikam te ong ka don ha Umden ta roller. Ong phi don trok ban kit, kit na Umden, ban kit shane ta roller. Te kaei ba nga kwah ban ong ïa phi mynta ka long ba mynta, la rang slap ne, ngan pynthikna ne, naduh lashai. Tang sa wa kam. Te phi iwei pa iwei na phi ruh nga kyrpad phi, phi don ka bor. Peit kumno u trei kontraktor, kumno ka kti baroh khoit. Lada phim i hun, shon dur, wanrah sha ka dur sha nga, dei phah sha wa, phah WhatsApp sha nga dur. Ong sir peit kumno u trei kontraktor. Ngan slek ma nga, marwei, nga long kontraktor, kane kam long. Sei noh, leh leh. Ka hun. Kata ba nga. Kata ba nga ngan kit khia na ka liang jong nga. Hynrei pat ngan ong ïa phi ba nga ruh long kumta ngam lah ban hul shu wan peit tang u surok phi baroh ap song ta. Ma kine surok ba bun nga ruh nga dei peit. Ta ka lah ban long ha i por ban don ma nga tu ka dok tu trei ba nga leit ma nga pat da kumwei. Te phi ki nongshong shnong ba ïa tu, ïa leh, mut ïarap lang phi ma ïa ngi ruh peit. Ïarap lang phi, phi bang wan ne mynta te shim, ngan ai phi number jong nga sa, phah WhatsApp ïa nga. Kam leh leh. Shon dur phah sor bun ne jingtrei. Leh kumta. Ngan pynthikna ïa phi, lashai ka sngi, kan sdang noh ki baroh khoit. Mynsiem ma ka dei lai kut ma. Lai kut. Haduh 10 phut te. Nga tharai 10 phut nongktieh shuh. 10 phut nongktieh shuh. Dep nangtu pat ngin ai sha utu u maw un dang skhem dang skhem ne. Ynda poi ne bnai August ba la shu bam sap shuh. Ha utu poi mynsiem rong. Te mynta phi ong balei u sap mynsiem rong na peit la rang ka bneng. Te mynta rang la sha slap ïa. Sa kut to kam tu rong. Dei, te mynta ngin leh sha tang kat ban ïaid ka kali ban khoit ngin pynbiang ka rong shnong. Te ka rong phi wan pat kyrkieh, namar balei teng teng ne la kyrkieh tang peit bai ka rong siang mynta ne. Ka sha sngi ka la khoh beng song, oh, peit dang mano dang shna ne surok mynta la, ka la pei biang. Ha ka jingkyrkieh da shna. Nga ong phi la kumno kumno wei la poi ki bnai August, bnai July, August, la kumno ne la kham la rang ka bneng ne. Ka rong ngin leh noh.